ban khang ya ki bro ki bakren ya ki jingsha bat ki bakwa ban rat ding khong ya ki kam sneu kalong kumba phi ai mensrim ya ki nongle kam sneu kumba long hakapor ba yap urajaru phimla ban le ya ki to ki ba pensapriang kubor lamler ki to ki ba kenok sneu ya ka jala mekhlaya jungi balai pat udrok unang jele kadami kisni lada penya bro unang drop pat phim khen bean rei lada ngikem lada ngi ajing seneng bat kelai unang drop pat khen bean te kane kalong ka bomla ban long. Hello bro, welcome back to my video. Tena kalenga jonga ngakan tu ya kito kiba share kiba send bat kiba pelaj ya ki sensitive content lane ya ki video kiba ima haki social media kum ha WhatsApp, Facebook, Instagram bat ha YouTube dai ban long kiba don akor dan burong phim dai ban pelaj kulmar ya ki video kiba long sensitive lane kiba ima haki social media kane ka jingkran ka jonga kalong hadin ka jing maham jong USP ka is ka hills uba vivexim halor ka jing pelaj video ya kato ka jing yap jong i hybrid insapira nrei ban phadilit lot ya baro kiba pelaj video halor ka jing yap jong i hybrid te kamlong ka badai ha ka ri sunsyar pajba kum ha India namar ha India ka don ka article 19 clause 1 clause A kebakren sephang ka right to freedom of speech and expression kebasya ingi ban kren bat penpau ya ki jing sokhi ki jongi ladang isyam hakino kino ki jingja nrei nakaleng ka jonga ngasu kwa ban kentu bat pensai ya kito kiba pelat ya ki sensitive content haki social media sobha ban ya blur ban ya kano ya kadur phim dai ban su i kumto namar ka ilong klamakor bat kapan i ba phim don ya ka akwar ka burong bat ka kta ken ya ki bahaying basem ka bakongsan kalong ba ngide ban blur no lane ngide ban kadur no ya ki klip ki balong sensitive tangkum ta nrei ban ong ban nomsha ya ki ba penpau ka jing solem ya ki ba penpau ka jing isen a halor ka jing klat jong ito i hebrete kalong ka bomde ke namar haga demokrasi khamtam hari India ngi la ban kren bat penpau ki jing sokhi ki jongi bat ban khang ya ki banut ban penrem jor ya ki banut ban kentho ya kito ki ru sang ki bala penyap ben i hebret ru kalong ka bomde haba kinut ban kren ya ki jingsha kinut ban penrem jor ya ki ru sang te phimdei ban khan kidon ya ka hok ban kren bat penpau ha ka ris nchat pajba kum ha India ha ka jingu i jonga ha YouTube te ki khamduna ki ba pelaj made ya ki video khamtam ki ba pen i ya ka to ka clip ba klat ito i hybrid ngai i ba ladaki pelaj ru ki la blur ki la ka doro ki khamduna ki ba pelaj made ha YouTube namar baka YouTube ka straight kamsha ban pelaj ya ki sensitive content lane ya ki video ki ba ima hapo YouTube nrei habang ipet ha WhatsApp bat ha Facebook te kimdon ya kata ka akwar ka burong ki pelaj bet pelen ya kato ka klip bapen i ya ka jingjab untuk i hybrid te kato kapen i ya ka jing bomdon ya ka akwar ka burong ke nakaleng ka jonga ngakwa ru ban penpau kumne bada ka jingdon jong ki YouTuber bat ki content creator ki banut ban penrem jur ya ki ru transnam ki bala penyap ben i hybrid in sapira kasakta ika mensim jong ki nong penyap breu bat kinsa pang mensim kinsa pisa mensim bat kinsa thangat ru banle iki kam penyap breu bat ya ki kam sne ba bunjai nrei lada umdon ki banut ban takran ki banut ban penrem jur te kalong kum kajing singan ken ya ki nong penyap breu takadau kajing don jong ki content creator bat ki YouTuber kaya rap ban wanra ya ka jing bah ka imlang salang namar bun na ki YouTuber bat ki content creator ki kren ya ki jingsha
ban khang ya ki bro ki bakren ya ki jingsha bat ki bakwa ban rat ding khong ya ki kam sneu kalong kum ba phi ai mensrim ya ki nongle kam sneu kum balong hakapor ba yap urajaru phimla ban le e ya kitu ki ba pensapriang kubor lamler kitu ki ba kenok sneu ya ka jala mekhlaya jungi te balai lada ni kren mangi ki khasi ya ki jingsha pat phi ya dom phi ya pengat anyangi te kamlong kabade haka reason syarpat ba kadon ka hok ban kren katkum ka article 19 clause 1 clause a hapo ka riti sencar ka India kala ayangi ka hok bangin kren ngin penpau ya ki jingso khie ki jungi re ngisyu kren omdei bangi penmi kino ki jungkulma ngisyu kren ngisyu penpau haka society khnang ba ki pajba kin yoi bat kila ban kala ka bamut kalong kumta nrai ban ong ban khang ya ki bakren ya ki jingsha bat ki bakwa ban ra ding khong i kam sneu te kalong kumba phi ai mensrim ya ki nongle kam sneu ke kum hakine ki por bal dep uba pol badai wei minister sarkar ulong on khen be an ya ki ba kem bat ki basyo ya ki nong lidro te haba syukem lada syuru syu ajing sneng tang ba un kala ka bamut te phi be an de balai pat udrok unang jele ka nami kisni lada tu lada penya breu nong lidrok pat phim be an rei lada ngikem lada ngi ajing sneng bat kala i unong lidrok pat phi be an te kane kalong ka bomla ban long bat kadai ka bud ban ai mensrim ya kinong kam sneu khnang ba ki kam sneu kin jelai hakane ka jala ka jungi kalong kumta te parlok tangkine ki jing pensai ki jonga bat nga kentu ya phi ba lada phidei ki content creator lane ki youtuber sobha ban pelaj kulmar ki video le ya ki balong sensitif sobha ban ka no ban blur no te parlok tangkine ki jing pensai ki jonga hakane ka video kublai sibon kublai syajar ngu apil pe ka video tongin sai siam yang hakibai pat ki video